Tiro itrai para banget ngayo ban ai pat si kani kawai ka jing hikai kabadai bat kini ki jing tho menta ka sngi te kani ka jing hikai kalong kini ki dak bapau balak hapat ya pi syakahima ublai pi ni kini ki sains ni ki dak ki balak hapat ya pi syakahima ublai tong ini apet ma tong ini apet ya kani ka kini ki dak pi ngak kwak benong pi kadan artli ki jingkha kabau Jesus Christ ukuran haga gospel uyo ones ni yelet bat ngam ta kalnong kaba lai kat kaba ningkong hadu nriu ka jingkha kaba nakado kata naki kemi ki kpa bat ka jingkha pat naka bat na sim ban yo orong syakahima ublai tong ya puli lang bat nga kini ki khat ma gospel uyo ones kalnong kabalai kat kabalai hadu nyau u jisu lai thu molong hau shisha ngong hame lamda khapat ya ubriu omla ban yo I ya kahima ublai pi tang ban yo I shwai kahima jong ublai ktien jong ublai ka ongno dan kamban khapat ya ubriu tang ban yo I shwa dan kamban khapat ya ubriu khat ga basa ko ong ni unikodemas wang hau kumno la ban kha ya ubriu habau la teman ula ban psut pat syaka kpo ka kemi jong u bat ban khai u khat ga basan u jisu la thu shisha ngong hame lamda kha ya ubriu naka bat nau man sim la ban let po hapo kahima ublai pi kadan kam ban khapat bat ban khapat naka bat nau man sim lada yok khapat naka bat nau man sim ubri la ban let syakihima jong blai pemdai ngabang ong hrei kadai ka ktien jong ublai kat khat ka bandri ko ya ka balakha naka jong ka do kalong ka do bat ya ka balakha naka jong sim kalong sim mat kha ka do no lada sukhai pi tang ha ni ka do bai mai pa jong pi lakha kata kadai ka bakha naka do hrei dan kam ban khapat naka bat na sim khat ban yo Jesus Christ ong wat ngau kendet te bangal ong hame bakadai ban khapat yafi pi dan kam ban khapat Jesus Christ si uban ni kentien amdai tang ban sulet resang dai pi ban pentikna ba pila yo khapat ne am yafi naka bat na sim kanang ba pin yo rong syakahima ki benan to gini pet menta ya kidak ki balak khapat yafi kini kidak harum kilong kumni nana inu kusai pi uklong habalakha hakado ban penpau bau ule amno ulen nyar namar bau terang dik ya kadut jong ka kemi ka jing di dot ka bakha kha pi daki hanriu ne prasin sisngi ka penpau bau la dan ka jing den mdai begitu gi bala dan khon ngaru ngakan mau habadang red ikhon men miet hap khi ngi hap ya khi ma hap ya pentikna ba I di dot tang ide ban kersiu iru tang kimi kepar hap ban kersiu ben di dot kano tang dagi riu ne prasin sisngi ma tang khambun sin shu ya kataru kapan pau bau ladan ka jingem pi kata kapan pau bau khulung khlam khayap la khaim u khulung u bakhayap la re ban shule menle ban di dot namar dan te ka jingem unum yam unum lenyar unum di dot ma namar ba dan ka jingem kum juru para bangai ka bakan jaman sim sisin bau briu ne ka briu kilama sisai ka jing khapat syakahima ublai udah terang dik ban puli ya ka ktien ublai hadu ki baki briu ki bapet kila ibit namar ya ka jing lalat ban bam ya ka ktien jong ublai pisong tu am kani kam desu ba su puli tang ban baong ba gi puli ba yo program yai ma hanwei baula terang itu damdan manu baong ru udah terang dik udah terang hir ban puli ya ka ktien ublai haduk teng baki beriu ki bapat kila ibit na mereka jing lalat ban bam ya ka ktien ublai amdai ba u ni ki shule menle andai baki lama te ka jing penim ki puli am bakin ya debate na kamban ya terko lani pendap rukam lani pen krek sermon ma pen krek sermon yong ki puli namar bakap sai ki ka jing puli jong ki kamdai shu ka ba penbor manu ne balang ka jenjena ki puli namar bakap sai ki namar baki tangan baki laim ka jingbam ya ka ktien ublai kamdai tangha ki khap nrei ka dei bagi tangan ya ka ki seliang ya ka bat kim skola ban sya ya ka ta jing than
Pikim sekolah ban syair ta kajing than mar kadan kajing kajing ang fi kadan ka bakila gi kwa along ko bau breu bau bala utrang ban bam ya ka bam di umla ban syak than Islam. Tu Jesus Christ ukran syai ha gospel Matias kul nang basau ong Henry ulai tu bau la ong la tho bam tang dau kpu bau ubriu Henry dagi kitien baro bami no nakasintur ublay. Tongi de puli. U apostol Petrus ru ulakran syai kani. Lada ubriu ladan gajing penem nau Jesus Christ utrang dik lani hir ya kaktin jong ublay. Shit kabaning kong Petrus shiti baning kong Petrus kul nang baar kat kabaar haduk kabalai kong kumni kom ki khnlong badang kha to pin kwa hir ya kabasngur kadut kabadai mensim khnang ba pin yo san naka syaka jing penem khat kabalai wang lada pilak mat te bau trai long basubun lada pilak mat te kata jing penem pin terang dik ban puli ka ketin jong blai dak tenjo bat pentikna piit bat terang hir ne ban puli ka ketin jong blai kelam dan manu bapen bor ne kalong kaban khia na ifi na fi jenjar na pisule program na kidan gibri gi basyong shit bat puli ka ketin ublai amno mensim rei dakado ki thait no tang sipor na marbam pat khapat ifi gidan fi gi bat sedang ban le ban puli handai na barum pat yo ya jing penyem go basisha ki thait no tang sipor na marbam pat khapat yaki ampat khai ki nak banu mensim gidan gi ba puli tang ban yo ya thu sarman gidan pat mo gi ba puli ka bible nakado tang ban ya thu sarman gidan pat gi ba tang ban yo ban ya debate ne ban yo ban ya penramnya ino ban yo ya thu bagi step gi start gidan go gitaru ban penpau bagi start ya ka ketinu belai nrai kadan gajing ya per pat ha ubalayo kajing penem nau Jesus Christ ha tau balayo kapat nak banu mensim kabaar ka dak kabaar kalau kajing terang ban lek ban duai ukun long ubala kapat bala khaim un wat bat ya ka kemi kan mau kani ngashim nuk sau nuat ya ka kemi bat ka kemi kamlong ban Islam yu namar uhab ban yo ban kejit ya kadut jongka batkan kedup ya pi kadan gajing adai ka relationship mereka kadan gajing saat awak kedup ka kemi kadan ngau thu bat uyam orang ledam dan kemi tang supen ya khlat nak kemi ulen nyar namar bakadan kata ka relationship nak gajing adai ka bajan bah ba amla ban pen ya khlat pi ulen pisau yam ka kemi kamla ban pelat lut ba ka kemi kawan hagajuk kapor ubri na kabri gi beladan gajing pen mkin amla ban duai ban yasno ba Jesus Christ bat Jesus Christ un pen kenduk iki un pen kenduk perki wan ukwa ban dan kata gajing ya dai ublai ubah nang kupa udan gajing ya dai lang ba khun Jesus Christ katan gajing duai je pat gajing duai je balamat ya gajing pen kam dai ga rutin dai ba su duai dan ki berduai ki bampat yo ya gajing kapat ki su duai rutin ngong tang ban pendap rukam katur kam dai gajing sisa handai kadai ka lifestyle ne ka jingim ka bangman la kasni ka baya keren bat ublai Jesus Christ ulak keren syai balada ubri yai ne hauding sawan dan ka jingim bat seiso gospel you honest nang bakat san hi kadan kam ban seiso kadan kam kata ka jing ya dai tiga poin ka balai ka jing isi bat ka jing terang ban ka jingim ka bakhut kat kum ka gospel Jesus Christ pe ubri balamat ya ka jing kapat syaka himau blai usdang ban isi no ya ka pop bun ki bri gidang mut baka pop ka dai tang gitu ki ba di drok subuat auria klem khalai syok briu penyap briu penhap kun hoi wat laki ni gidi gi pop mlai kum no pat sapang ki wei pat ki pop kum ka jing ya gossip ka jing ya bishar briu ka jing ya thu khana sniu nin jibu ja ban ya thu khana lorni briu sapang ka jing bam ya map jing bu thi jing thang sapang ka jing bam ko ngu ikimi ki pa kapop juga jing syaptin juga jing huslai juga jing artatin ka jing bisni ka jing ko arha ka jing ko abra ka jing lalat ban bam ka jing pihun ka jing ya compete ne ka jing ya new jor bat giwei simun ba ki pop ki ba ka bible ka kren ki pop juga jing bam duai ru ka de gawai juga jing bam puli ka bible ka pop juga jing control ki wei ne ban manipulate ki wei ne ban penyak ki wei ban control ki wei ka barha spa it ya karong pang pertai ban yu blai ni dan kam sisa bana yet mania ato nilayo lat lut ne am kini pidan kam ban pentikna para mengai ka basau
ka jing yalap gospel sakawai na kidak bau briu de ka briu kila yokmat de ka jing penem ka de ka jing terang ban yalap gospel kan ikam dai shu baki shu pretend lani le ban le rei namar bakila yokmat yal di kita terang dik dik ti ban pentip sekiwai kim le ran namar kitip balada kim le kumta Shibon kin sa syulat ay sa kadujak klam uji sukres uang kumni uno briu te uban pla yang hakmat ki briu ngarungan pla hakmat ukpa jonga ubah badan handai uno ru uban len yang hakmat ki briu ngarungan len hakmat jong ukpa jonga ubah badan ngani tu ipingar para banget mesyangam sultanat ban yalap briu ban saki ya ka gospel namar bele ngam sko dan jing betul namar yaldir ngam sutu stau ngam da terang tan rei na du bang bleu penem ngada pini I kini giuti ru bun sin dang step ngalaki bat bun yo penduai ki briu kadan kajing terang kajing iet yo bele kajing iet ban yalap ya ka gospel namar ngatip ba anda uji sunuan bun ki beri badang sa kapap bun ki basu sa kan yang ki basu let jingesen ki bang pat yok kapat nak umbat no mensim dikata kadan ka saki ka bau mensim jong bela beladan apok jongi ukwa ban yalap ya ka gospel how to ka jingem jonga jong pi ka yalap gospel ne bun tang ki jing tu khana syapang ki kam perthai sudah teng pindai syongka itu ya politics itu ya fashion ya new car ne jingtit kali thamai ki khana lorni snayeng snasem business ngabang begini basni rei amdan pat ban yatu bapila job mensim amdan kata jing thrang ban yatu spang uji sukres kamlong ka priority ne kata ka bahakli tam kamlong ka hima jong belai kamlong sapang ka hima jong belai rei kalong siki kam perthai ai kani kamdai ka batang sisin arsin rei ka lifestyle ka ba man la ka si ka ba dik gong Payam ni bracket ngatok Christianity is not a religion on the four square walls of a building. It is a lifestyle. Kata ka jingim Kristan kamday tanga ba haki saw kondo jong building. Habi kata ka jingim ka bamanla ka ski pinan school haki jaka puli ang nong no pikwa ban yalap gospel ban. Kadang ka jing terang pikan mau yo Jesus Christ kadang ka jing kende hir ka jing kende dik. Kabasan ka point kabasan ka jing sya sitam ba ka jing sok ha ka mensim. Ki jing sya penshitam haba ni ka bri ki lasdang ban mat yo Jesus Christ ki sedang ban ya ka jing sya sitam bat ki jing sya penshitam ki jing sya ben sya kho ki jing sya kento kom kini dan ki bawang pisngo hak palat nai ak ru blai palat pisarong ru blai komta ki jing sya penshitam bat ki jing sya penshitam pat kilong ba pisyak kan tat nak ki bahiyang basam ka isolation ka rejection pisyak kan tat wat nau tengah kajing nak tengah ki bahiyang basam ki henman ki para kimi pan teng dan duk ki ba mat wat ki physical persecution dan ki basyak kan tat nak ki niam ki rukam ki syabek ki segenagak kajing pen sitam ban yo banget ni ka banget ki ba bun rukam Jesus Christ ulah kran syai ya kan ni pihak wat banduk ru ya ki kerdan ki bapidan bat wat ki kam ki position ka kam ka jam ka kerdan ka kanam ka buram nak ka bapijudan pihak ban kloy ban i no kita ban but yo Jesus Christ Matias Jesus Christ lakan syai kan ka gospel Matias kal nang ka basipau kat ka balai pusah ulai phundai wong wat mut bangalawan ban bu ka jingsuk ha ka perthai ngam sim lawan ban bu ya ka jingsuk nrei kawat na bangalawan bau bri unyale balau kpa ka khun ru balaka kemi ka persa kurim balaka sengken kurim bagi nong syun ubri kin long ki bana yeng jong uhi utau ba it yo kpa lani ka kemi nalor jonga amdai ya u ban yo yanga bau tau ba it yo khun lani ka khun nalor jonga amdai ya u ban yo yanga bat uta ubam sim yala ka din phna bat bot na din jonga amdai ya u ban yo yanga utau ba syam ya ka jingim undu no eka ba utau ba du no ela ka jingim nakabenta jonga un syam ya ka yu Jesus Christ lakran syai hagi ni giong ba uta ki bala kapat kita ki bala yokmat ke jing penstam kanwan gi bahiyang basam pilap ne me kani bahas dia pila kala ka bomot ni ki pop pila sedang ban yet Jesus Christ kita ki bahiyang hi ki badan na ki niam gi rukam gi basu yet niam rukam ki sedang ban persecute ki sedang ban kran lai project fi dan teng ki kran naka na ki kenhun balang ni ki niam jo fi ki kran persyak fi giong pila syak yalam bakla ki ong lai project rei pi pat pi smotu ba pila mat chi sya Jesus Christ pi mat kita ki jing syak stam pihak ban yat ke jing yat marwai wat na yeng na samru pihak banyak nam pidu no i parlok prajori ai kata ka bu Jesus Christ sulak ransai
Handai wat apa yang kita mendai ngan itu ipi bawa wat apa yang kita ki jing ba pia kendo kadang ka jing suk bat ka jing map jong belai. Apa yang kijak jing biya pidan ka saki pat akabapo. Kaba ka jing jong belai ka jing map jong belai ka palat liam bat pidan ka jing kerman bat balada piklat na ka pertairu pin salat banya syam bu kunran. Pim syap ting syu ka jing yap pim tap syap ting syu ka yaki ai ba pindu no. Kadang kata ka baki khot ka assurance of salvation. Dia kata kajing pen scam, dia kata kajing pen PM dah kajing keman bat pidan ka bor jong ublay, bak kajuk ka por pim benut syu pat ya ka pertai. Lada ublay khot no epi syau ha kanu maka sngi pil along ready pil along kloy. Ku mau pol wang bat yang akalong ukris banyap kalong kajing mentoy. No? Teka banriu ka dak banriu ka dan kajing dan ya ka bor bat ka ikhtiar jong ublay. Pi o Jesus ukran syana ka gospel Marcos balada pila dai sisa ubanget usenran jong Jesus Christ balada pen ko ngo ia ka ktien ublay pidan ki dak bat ki saki ki babut na din jong pi ban pen sisa ba pila dai ubanget ba pila dai jong tongin puli na ka gospel Marcos kalau nang ka bakat riu ka kat ka basan hadu ka bakat nyo Marcos khat riu san hadu khat nyo ula ongru aki to let ka pertai baro bat to yalap ya ka gospel haki ben riu baro tiu tau banget bat yo pen baptis an pedim hanraya tau banget an penram sapa kini kidak rukin but ya kita ki banget haga kerteng jonga kin ya be no yagi ksut kin ya kren gi telit ki batmai kin ra no yagi pesen bala dikin di ke ru ka bapenyap kan ampen sendiri ki kin bu yagi kti ha ki bapang bat kita kin kia hatu pidan em ya kan gabor ne pi sudan akan yam lada pi dei si syau banget kin dan kin gidak kumno pin ya kren gi yagi telit ki batmai pin ya be no yagi ksut kan ka bor pi ban be ksut am tang ba pi sungai ini di kun jangan bang ang yero itrai tu sengap tiki pinya be ano iki di ksut ha ka kerteng jonga pinya be ano iki ksut pin kruan lagi telit gi petemai kani pin ra no iki di pesen mot kemno kani ndai ba pira kanan bye pin le kemno pin kani kan kamut ndai ba pitan ju yu blai pin ra kanan pin kam iki pesen kata ka de jingbi nrai la da kemno pilat sigi jaka ko bau pol ulong mau wan kelan tu pesen rai ukam yap manong fi mdei kat tanak ta ki pesen ki kran sapang ki mensim baman ki mensim jingdom bapim syap ting syu pi be ki na ki brio pi plat lu kadan ka ikhtiar kadan ka bor ka basaki nama pi la yo pedian ni tau mensim bakhoi lada pen di kai ru ka bapenyap ya pi kan am penyap lada doran babalik sendiri pi ba ai bi ya pi balik kanu arbi dan syai Jesus pin kanu kata pi balik pi dan ka saki Banang ta pidai bandan ka bor ban penkia beriru pisdang ban lek ban duai ki beri yok ya pidan bakini ki dak anong pi ki ba pim sudan su kanyam pim su pidan si sayo Jesus Christ pidan ka jing ya dai to da penti kenai kini kadak ka banjau ka jing ai u men sim pi haba pi yok pedian u men sim bakut haba pi yok pedian ka jing ka arsin u bleus da ban ai pi ka jing ai u men sim bakut ini kita ki gift ki baong pina puli kani kadang naka city poj ki nong koren kal nong bakat ar ha Shiti skinang koren kal nang bakar sa pulihi kijing ayo mensim kilang kum ka bor ban penkia gi bapang gak tien jonga jing pentip ka evangelistic gift lani kata ka bor ba pinla yalap gi brio ka prophetic gift kata ka jing ai ba fin ya thuk lupa fin ai ka jing ya thuk lupa lani ban pen slori ki ban baki brio gi bawan sapi ba pi keren gi lat lut kidan ka jing kya ka mensim jing ka teaching gift ka jing ai ba pin hikaya ka tien jong belai kum bang hikaya fi menta bat ki wei de kini ki jing ai amdai ba yo ban pen kraw ni pen pauna mel de ba pi pen kraw ni pen pauna mel de ndoi ban tei ka balang ka met ukres fi ka balang ka de ka met ukres mdai ki niam ki kam ma ka met ukres nganong fi ka de ka balang ka bala sirpa ka balang hikat kum ka bible ka de ka met jong ukres kita kan ki bela yo mat si syai ka jing penem kita kan ki bela kala ka bamut ki bela plai ki pap ki la ino ki la yo pen baptis aku mau mensim bakut bat ki la ya kata ka jing em ka badai kat kum ka tin jong blai ki ko ngo iki hukum jong Jesus Christ kita yang nang kilong kak to kat ni ki dak ki ba pen pau syai kedar ba pila mat si syai yo Jesus Christ ka jing em jong pi bat pis dam ni yai sno kata ka jing net
hau Jesus Christ ika jingat kam keren ya kapas kam keren ba pila ayok jing pen mensuan rai menta pila kelet no hadai ka keren ya ka present ka jing ya dai bu Jesus Christ ka dai ka present kom ba pia dai ba kikni ki kepala da pidan ka jing ya dai pia call ba ya ki pidan ba ka present relationship ka jing ya dai ba ukpa ba ukon ru ba man si ba ko ka dai ka present dan ka dai ka ba menta kidan gibri ki belayok mat ha ka pas la ni ha ka balalek no ka menor hadai gila du no ya ka jing pen Namar balik kimdan ka jing yadai. Ka jingat ka basisha ka dega present tense na ka bamenta. Lani ka baman la kasni amde ya ka bamanor. Tinganget bo blame kar kui feel na ini jing kai banganget ba pila puli ya gitu ki bangala tho de mga iba shanswear na ka dega YouTube ba ka dega Facebook na ai ku blay fi da like so ba da like da share ka dega video da subscribe ba pinyo susu ya kijui pat kijing hikai dah hit itu notification button. Bila dah fikwa kijing hikai kibakam benia filak ban kontak dengan hau ni number pat kan I fi hau ni number 9774437536 filak ban call hau ni number mah 9774437536 kublai shibun nak bentar burom try ya ro you try